Ha kane ka film kawei ka kynthei kaba bhabriew bad kaba don ruh ïa u lok uba bha. Pynban ka shem ïa u briew ba bakla lut ïa ka dohnud jong ka nalor ba ka la don lok ruh. Hynrei kane ka jingïeit kam dei kaba suk, kam dei kaba ïoh laitluid bad ka jingleh jong ka ka lah ban pynjakhlia ïa ka jingim jong ka baroh kawei. Ka shet kylla bad ka leh lyndet ïa la u long wat la u ïeit ïa ka sa kano kano ruh. Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana la pyni ïa ki katto katne ki briew kiba dang trei hapoh kawei ka party maw. Hangta kyndit kynsan ka krem ka la julor. Nangta la ïohi sa uwei pat u briew uba kyrteng Oliver, uba la mareh ban leit ïarap ïa ki. Hynrei uwei na pdeng jong ki uba kyrteng Teddy u la khlad noh. Bad baroh ki la pan poi ïa ka met ïap jong u sha ïing, ha kaba la ïohi ïa ka lok jong u kaba la ïam pait dohnud ïa la u tnga. Bad hangne ngi poi sha kawei pat ka scene ha kaba ngi lah ban ïohi ïa kawei ka kynthei kaba kyrteng Connie. Hangta sa uwei pat u briew uba kyrteng Clifford u la wan nadien jong ka, bad u dei ruh u briew uba heh spah bha. Hadien ka jingïakren ba katto katne por, baroh arngut ki la ïapeit iwei ïa iwei bad ki la sdang ban ïashad. Hynrei u paralok jong ka Connie um sngewtynnat ïa kata, namar ka jingïakynduh jong ki la ong ba ka la kylla syndon sha ka jingïeit. Hadien nangta ki la pyndep noh ïa ka jingïathoh shongkurim. Ha ka sngi ïathoh baroh arngut ki la bam smai ba kin ïaineh baroh arngut bad kin ym ïehnoh iwei ïa iwei ruh. Hynrei tang hadien katto katne ba ki la dep ïathoh, te u Clifford u la hap ban leit noh sha ka madan thma namar ba u dei u shipai. Hynrei ha ka jingsngewbok u la mad ïa ka jingmynsaw kaba jur, te ki la hap phah noh ïa u sha ïing. Hadien nangta haba u la poi ha ïing baroh ki la dap da ka jingkmen bad ki la ïeng khrui habar ban pdiang sngewbha ïa u Clifford. Ka lok jong u ka la kmen bha haba ka ïohi ïa la u tnga. Hynrei kaba sngewsih ka long ba shiteng na ka kpoh jong u Clifford ka la kylla paralyze namar ba u la mynsaw palat ha ka jingïakhun. Hangta u Clifford u la ai khublei ïa ki bad u la rung noh sha ïing namar ba u la tlot palat na ka daw jong ka jingshitom. Hangne ka Connie ka don hi ka jingkmen, hynrei napoh ka mynsiem pat ka la pait ka dohnud ban peit ïa u Clifford. Namar ba kam poi pyrkhat ba kum kane ka apot kan wan jia ha ka jingim jong ka. Hadien kata hi ka por u Clifford u la mut ban siat ïa lade namar u la sngewsynei palat ïa la ka lok. Hangta ka Connie ka la ïohi bad ka la pynsangeh ïa u bad ka la ai mynsiem ïa u da kaba ong ba kan ym ïehnoh marwei ïa u da lei lei ruh. Katba sha kawei pat ka liang la pyni ïa u Oliver uba dang thoh shithi sha ka lok jong u, ha kaba u la thoh ba u khlem trei shuh ha ka party maw. Hynrei mynta u don hapdeng ka thma, u don hapdeng ka jingïaleh. Te hadien katto katne sngi haba u Oliver u la shim shuti ban leit sha la shnong, hynrei u la ïohi pynban ba ka lok jong u ka la ïaid bad uwei pat u shynrang. Namar kata u la leit noh nangta khlem da kynduh ïa ka. Katba ha ka sngi kaba bud pat u Oliver u la mih ban leit wad kam na u Clifford. Bad hadien ka jingïakren u Clifford u la tip ba u Oliver u trei hapoh jong u ha kata ka party maw. Namar kata u Clifford u la impress bha ïa u. Na kata ka daw u la ai kam ïa u Oliver ba un trei bad u. Hadien kata pat la ïohi ba u Clifford u la shong ha kawei ka kali bad u la kmen haduh katta katta. Namar la ong haba u la shong ïa kata ka kali u sngew ba u la ïoh biang ïa ka jingkhlaiñ ki kjat jong u. Ha kawei pat ka sngi ka Connie ka la leit bad u Clifford sha kawei ka khlaw ha kaba u Oliver u la peit ïa ka jingri jong u Clifford. Ha kata ka sngi ka Connie ka la ïohi nyngkong ïa u Oliver, bad ha kata ka por hi ka la ïamat syndon ïa u. Te ynda haba ki la leit noh ka la sdang ban ai lain ïa u, hynrei ma u pat um sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Nangta ha ka sngi kaba bud kawei ka nongtrei ka la wan bad ka la ong ba u Oliver u la pan shabi ïing. Te ka Connie ka la shim hi bad ka la leit ai hi ïa uta u shabi. Hynrei u Oliver um da kren bha ïa ka bad u la ong ba kam don kam ban pynjynjar ïa lade. Kane ka jinglong jong u ka la pynshrai bha ïa ka bad ka la mih noh da ka jingbitar. Ha ka sngi kaba bud pat u Oliver u la phah shithi sha ka Connie ha kaba u la pan map ïa la ka jingbakla. Hadien kata ka por ka la mih ban leit kynduh biang ïa u shapoh ka khlaw kaba u sah. Te ynda haba ka la poi hangta ka la ïohi ba u khlem phong sopti bad ka trei artat. Nangta katba dang peit ïa ka met ka phad jong u ma ka ruh ka la sngewshit ha la ka mynsiem bad kam lah shuh ban control ïa lade. Na kata ka daw ka la leit shajan jong u. Kumta haba u la ïohi ïa ka te u la phong kyrkieh ïa ka sopti jong u namar ba la ong u burom bha ïa ka. Nangta pat ka la ong ïa u ba kan sa wan leh painting ha kane ka jaka man la ka sngi namar ba ka itynnad eh ïa kata ka jaka. Tangba u Oliver pat u la ong ba un sa pynkhuid bha ïa kane ka jaka na ka bynta jong ka, katba ïa lade pat un sa leit pat sha kawei ka jaka. Hangta ka Connie ka la ong ïa u ba um donkam ban leit shaei shaei ruh bad balei ba u kwah ban phet noh na ka. Te ka la leit noh na kata ka jaka namar ba ka la dom bha ïa u Oliver. Hynrei ha kata hi ka por u slap u la hap bad kam banse ka hap ban rung noh shapoh ïing ryngkat u Oliver. Ha kaba baroh arngut ki la shong pynsyaid harud ding. Katba u Oliver u la ïeng bad u la mih noh namar u la sngewthuh ïa ka jingthmu jong ka. Te haba ka la kylli ïa u balei ba u leh kiar ïa ka, hangta u Oliver u la jubab ba u khlem leh kiar ïa ka. Hynrei u tieng ïoh ba u Clifford un tip shaphang jong ki, te un sa duh noh ïa la ka kam. Hangne haba u Oliver u la leh kiar palat ïa ka, te ka la mih noh ban leit phai sha ïing. Tad ha kawei ka sngi ka Connie ka la ong ïa u Clifford ba ka sngew babe ba kim ïoh khun. Te u Clifford u la jubab ba na ka liang jong u u la dep pyrshang katba lah. Kumta ban pynkhiah ïa ka jingpang, u Clifford u la phah ai da ka karen ïa ka met ka phad jong u. Hynrei ka la pynlong pynban ba u hap ban pyrta jam namar ka jingpang kaba shyrkhei. Hynrei ha kaba khatduh haba ka Connie kam sngew lah shuh ban shah, ka la leit bad ka la ong ïa u ban sangeh noh. Te haba u la sngewthuh ba ka jingthmu jong u kam treikam, hangta u la ïam rangbah ïa la ka apot. Hadien kata ka sngi katba ka Connie ka dang ïeng kai ha khlaw, te ka la ïohsngew ïa ka jingsawa namar u Oliver u dang trei. Kumta ka la leit noh shajan jong u. Ynda ka la poi hangta, te ka la ïohi ïa ki khun ksiar kiba rit, bad haba ka la peit ïa ki, te ka la sdang ban ïam bad ka kynmaw ïa ki khun jong ka, kaba imat kam ïoh ban kha ïa ki da lei lei ruh. Nangta haba u Oliver u la ïohi ba ka ïam, kumta u la ïeng bad u la kdup ïa ka. Mynta haba u Oliver ruh u la sdang ban shoh jingïeit ïa ka, kumta u la ïalam noh ïa ka shapoh ïing. Bad hangta baroh arngut ki la pyni ïa ka jingïeit jong ki, bad ki la pyndep ïa kaei ba ki hap ban pyndep. Baroh shi sngi ka la pynlut por bad u Oliver, bad haba la kem dum te u la leit buh noh ïa ka sha ïing. Bad hashwa ba un leit phai noh, ka Connie ka la kylli ïa u, hato la u don ne em ka jingbabe hadien ba u la dep leh kumne. Te u la jubab ïa ka ba u khlem babe ei ei ruh, bad mynta lei lei u la ïeit bha ïa ka, bad ma ka ka la dei tang ka jong u hi. Ha kata ka miet ka eriong kaba jur, bad u pyrthat uba shyrkhei u la syllad. Katba u Oliver pat u la dih hun jai haduh ba un da nong, namar u la kynmaw palat ïa ka Connie. Katba sha kawei pat ka liang ma ka ruh kam nang ïohthiah, namar ka la tympang eh ïa u. Hangta ka la ïohi ïa i jingthaba iba rit na ka jingkhang ïit u Oliver. Kumta haba kam sngew lah shuh ban shah, te ka la mareh sha u Oliver. Bad hangta la pyni ïa ngi ba ka Miss Bolton, ka shakri jong ka, ka la ïohi ba ka mih na ïing. Hangne baroh arngut ki la ïakdup. Te u Oliver u la ong ïa ka ba um poi pyrkhat ba kan wan kynduh ïa u. Kumta ka la jubab da kaba ong ba kan ym ïeh noh marwei ïa u lano lano ruh. Bad ha kata ka miet ki la ïa bakla biang. Ha kawei pat ka sngi ka party ka la don ha ïing jong u Clifford, ha kaba u Duncan u paralok jong u Connie ruh u la wan. Bad ha kata ka por u Clifford u la ïohi ba ka lok jong u ka la shad bad u Duncan. Hynrei um sngewtynnat ïa kata ka jingleh tang khyndiat ruh. Kumta ha ka step kaba bud u Clifford u la ong ïa ka lok jong u, imat ka kham kheiñ kor ïa ita i khun ba ka kwah ban kha ban ïa u. Namar la ong ka Connie ka ju kwah ban ïoh khun barabor. Na kata ka daw imat ka la sdang ban leh jan bad u paralok jong ka. Hangta ka lok jong u ka la bitar bha ïa u bad ka la mut ban leit noh. Te u Clifford u la ong ïa ka ba um sngewpher ei ruh halor kata, bad ka lah ban kha ïa i khun jong ka na uno uno u briew ruh. Hynrei i dei ban long pat i khun jong u. Na kata ka daw hapdeng ka jingbitar ruh ka la leit sha u Oliver bad ka sah bad u ha kata ka miet. Nangta ha ka sngi kaba bud ka la tip ba ka la armet bad ka la ïathuh ïa kata ka khubor ha u Clifford. Te u bapli u la dap da ka jingkmen haba u ïohsngew ïa kata ka khubor. Bad haba u la kylli ïa ka kyrteng jong uta u briew uba la pynarmet ïa ka, hynrei kam shym ïathuh ïa u ha kata ka por. Hadien kata u Clifford u la leit ban kynduh ïa u Oliver bad u la ïalam ïa ka lok jong u ruh. Hangta katba dang ïaid lynti u Oliver u la mih nadien jong ki bad ha kata ka por u la kiss ïa ka. Nangta katba ki dang ïa kiss u Clifford u la pyrta ïa ka Connie. Namar ba la ong ka kali jong u ka sahkut ha ka ktieh. Bad dei hangta hi u Oliver ruh u la wan bad u la ïarap ban ñiad ïa ka kali, hynrei um lah satia. Namar na ka jingtrei jong u hapoh ka par tip maw baroh artylli ki tor jong u ki la sngew. Te hangta ka Connie ka la ong ïa u Clifford ba un pynsangeh ïa u Oliver, hynrei te un sa ïap noh. Tangba u Clifford pat um shym la ngeit ïa ka. Bad ha kaba khatduh u la lah ban ñiad ïa kata ka kali na ka jingsahkut. Marsien dep u la leit noh na kata ka jaka da ka jingsngewtlot ka met. Hadien kata ka por ka Connie ka la leit sha u Oliver bad hangta u la ong ïa ka da ka jingbitar. Tang na ka daw ba u trei 12 snem ha ka par tip maw jong ka, u la sniew ei baroh artylli ki tor jong u. Wat la katta ruh ka Connie ka la phah leit sumar ïa u shapoh ka ri France. Hynrei u la ong ïa ka ba ka jingim jong u kam dei kum ka jingim jong ki. Na kata ka daw khie leit phai noh bad u lok jong pha, la ong u Oliver. Katba ha kawei pat ka sngi kawei ka shakri jong ka Connie ka la leit sha kata ka jaka sah u Oliver. Bad hangta ka la lap ïa ka diary jong ka. Te kata ka shakri ka la ïoh jingtip ba i khun ba ka la pun ka dei na u Oliver. Mynta hangne u Clifford u la pynlong biang ïa ka party namar u la kmen eh ban pdiang ïa i khun ba ka lok jong u kan sa kha. Hynrei hangta hi ka Miss Bolton ka la wan bad ka la ïathuh ha u Clifford ba u Oliver u dei u kpa ki khun ïa kaba ka lok jong u ka la pun. Nangta haba ka Connie ka la wan ban kynduh ïa u te u la dom bha ïa ka. Hadien kata pat ka la leit kynduh ïa ka Miss Bolton bad ka la kylli mano ba la ïathuh ïa ka. Hynrei ka la jubab ba kam donkam mano mano ruh ban ïathuh ïa ka. Bad haba ka Connie ka la mutdur ba dei u Oliver uba la ïathuh ïa ka, te ka Miss Bolton ka la ong ba u khlem ïathuh ei ei ruh ïa ka. Hadien kata ka Connie ka la sdang ban ïam bad ka la ong ba ka ïeit bha ïa u Oliver. Nangta pat ka Miss Bolton ka la tur shajan jong ka bad ka la pan map na ka Connie. Te ka la ong ruh ïa ka ba kan leit noh sha u Oliver, hynrei te u lok jong ka un sa pynïap noh ïa u. Namar kata ka Connie ka la mareh kyrkieh ban leit kynduh ïa u Oliver. Hynrei haba ka la poi hangta ym don mano mano ruh hapoh ïing. Nangta katba ka dang ïam u Oliver u la wan bad baroh arngut ki la kdup iwei ïa iwei. Hadien kata pat la pyni ïa ngi ba ka Connie ka la leit sha ka ïing jong u Clifford, ha kaba la ong ba ka kwah ban pyllait san shyieng noh bad u. Hynrei u Clifford pat u la kyntait ïa kata ka jingtyrwa bad u la ong ïa ka ba kan phah wan ïa u Oliver. Kumta haba u Oliver u la wan bad baroh arngut ki la sdang ka thma ktien kaba jur ha kata ka por. Hynrei ha kaba khatduh baroh arngut ki la mih noh na ka ïing jong u Clifford. Kumta katba ki dang mih ban leit noh, u Clifford u la pyrta ïa ki ba u la ong ba u la mynjur ban ïalait san shyieng noh bad ka. Te paralok, kane ka film kam shym la pynksan ïa ka jingleh jong ka Connie la ha kano kano ka rukom ruh. Bad ïa kaei kaei ba ka la leh ïa u Clifford kam dei kaba bha bad kaba ym lah satia ban pdiang. Hangne u director jong kane ka film u la pynkut noh ïa ka kumne, namar u kwah ba phin rai mano ba dei bad mano ba bakla. Khublei shibun.